Kiang ruh ïa U Trai. Haleluya. Nga kwah ïa kane ka por ngin ïa leit ban kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga la ong ïa phi shisien. Nga kwah ban kren ïa kane ka ktien jong U Blei bad kane ka ktien ka dang ngeit shispah shispah nga long ka jingkyrkhu ïa ka jingbuh jong phi. Namar ka la long jingkyrkhu ïa nga bad nga ngeit ïa phi ruh kan long jingkyrkhu. Amen. Nga kwah ngin ïasei ki kopi ka jong ngi, ngi kwah ngin ïasei ka Baibl ka jong ngi kane ka por ba ngin ïoh ban ïakren ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Haleluya. Kane ka khubor kaba nga kwah ban kren ïa kane ka por long, It End With Me, the Bloodline Curse. Kan dkut noh bad nga kata ka jingtim kaba don lane kata ka raibi, kumba ki ju ïa ong ki briew. Haleluya. Kan kut noh bad nga. To ong bad nga kane ka por. Kan kut noh bad nga ka jingtim baroh. Haleluya. Kan kut noh bad nga. Ong, kan kut noh bad nga ka raibi baroh khoit. Haleluya. Phi tip ka raibi? Phi tip ka jingtim? Nga kwah ba ngin shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Namar ba kane ba bun bah ki briew ki ju kylli, ki ju phah duwai, ki ju kwah ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Kane kawei kaba ngi donkam ba ngin pyndkut. Ngi donkam ba ngin pyndkut ïa ka. Haleluya. Bad ngan ong ïa phi, phin ym lah ban pyndkut da kano kano ka bor, hynrei dei tang da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi lah ban pyndkut ïa kata. Amen. Phi, ngan pyni ïa phi kham suki kane ka por ïa ka jingtrei jong kane ka jingtim. Ha uwei pa uwei u briew, ha kawei pa kawei ka longïing, ha kawei pa kawei ka shnong, ha kawei pa kawei ka ri ka don beit kane ka jingtim. Ha kawei pa kawei ka thaiñ ka don beit kane ka jingtim. Te hynrei ngan ong ïa phi, lada ka gospel ka la poi ka don ka jingkyrkhu. Yn ïa bujli. Haleluya. Namar balei? Ba U Blei jong ngi u phah ïa u Khun uba U Jisu Khrist. Ha ka jingshisha ngi long kiba la tim. Phi tip ïa kane ka jingshisha? Nga bad phi ngi la long kiba la tim. Te hynrei ïa ka jingtim u la shim bujli ma u. Phi kynmaw ka Baibl ka ong ïa kane ka ktien. Phi da peit na ka Old Testament, ïa ka Old Testament la sdang da ka hukum, da ka ktien adong. Bad la pynkut ruh ïa ka kitab jong ka Old Testament, jong ka law Torah hangtai, da ka kyntien tim. Peit kitab Malaki. Phi da peit bakut kata ka kitab kaba kut, ka lynnong kaba kut, ngan ban ong. La pynkut da ka ktien jingtim. Te hynrei ngan ong ïa phi, u wan U Jisu ha ka por kaba biang, na ka jingtim u wan ban kyrkhu. Ong, nga long ba la kyrkhu, ba la khiah, ba la pynsleh. Haleluya. Ka mut ym dei ma ngi, dei U Trai. Amen. Dei U Trai. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ngan kren ïa kane ka khubor. Kata ka nongshun kaba khraw jong u briew lane ka briew ka dei ka jingtim. Phi, kane ka jingtim lane kata ka raibi. Ba bun ki briew ki ju ong beit ka raibi. Ngan ong ïa phi, ka don beit kane ka raibi. Sngap bha, ka raibi ka don beit, lada phim pat pdiang ïa U Trai, lada phim pat kylla ba mut, kane ka raibi ka trei beit. Namar kane ka raibi ka bud na ei? Na ka snam. Ka mih ka bud na ka snam. Phi kynmaw, une u thied sohpet. Sorry, sorry, sorry. U sohpet ba ju lap ha ka Baibl. Haleluya. U khun uba don ha ka kpoh ka kmie ka don ka connect tang da uwei sohpet. Katba u dang don ha kpoh ka kmie. Wat la ngam dei u doktor nga tip namar ka Baibl ka hikai ïa nga. Haleluya. Don uwei rangbah ong kumno pastor phi tip thik thik. Ba ngi ngi dei ki science kiba ngi ju pule science. Te ri kumno phi tip thik thik, ong nga tip namar ba ka Baibl ka hikai ïa nga. Haleluya. Katba dang don ha kpoh ka kmie. Naduh ba dang shi bnai ar bnai u san lyngba uto u sohpet. Amen. Uto u jing connect na ka kmie sha u khunlung. Katba u nongheh nangto in supply, in supply, in supply. To ong ïa phi, ha ka sngi ba kha ki ong ot sohpet khap noh ïa uto. U riwiang jingteh kynja ksai. Amen. Te kumba ka kmie ka long, kumta u khun u long. Haleluya. Amen. Te ngan ong ïa phi, kumba ka kmie ka don jingtim, u khun ruh u don jingtim. Lada ka kmie ka don jingpang, khun ruh ki don jingpang. Bun bah ki briew mynta, namar ka bun palat kane ka jingpang, kane ka jingpang ïa bit mynta, kine ki kynja virus kiba bun bha mynta. Kine ki HIV kiba kum kita bun bah ki briew kiba la ngat ha kine ki jingriam. Teng teng nga sngewsih ban ïathuh ïa ka jingshisha, bun bah bun san ki briew kiba wan sha ngi, kiba ong, Pastor, sa tang ka snam ka jong U Jisu kaba lah ban pyndykut ïa kane ka jait jingpang. Haba u kpa, haba ka kmie ka don ïa kane ka kynja jingpang, ki khun pateng la pateng ki don beit ïa kajuh ka jingpang. Ta ka daw nga ong ïa phi ki samla, ki long kmie ki long kpa, long aware. Amen. Haleluya. Lada phi bakla, ngan ong ïa phi, phi pynjot ïa ki khun baroh. Ong da uwei u rangbah, uba la kylla ba mut ba nga ngeit ba nga la dep duwai ba ka la dep dkut. U don hynriew ngut ki khun. Une u briew u khlem tip, hynrei naduh shuwa ba un ïashong bad kata ka kong, u la dep don khñiang lypa. Khlem don jingtip ei ei ruh em. Khadduh ha ka sngi kaba la armet ka lok ka jong u, ki leit sha doktor. Mar ba leit sha doktor, ki doktor ki ju shim beit ïa ka snam, dei ne em? Ki tan ïa ka snam, ki check, ki lap ba ka lok jong u ruh ka la don khñiang. Bad khadduh ka ong, kumno? Ngam leh ei ei mynno mynno ruh, balei nga don khñiang? Sa test ïa u shynrang, la don khñiang. Te ita i khun mar ba kha test, la don khñiang. Baroh hynriew ngut. U ïam. U ong, tang na ka jingleh jong nga. Te ka mut ka pateng jong ki khun ruh khñiang, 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 khñiang. Namar balei? Na kata ka snam. Bud beit na kata ka snam beit. Ta ka daw ka Baibl ka hikai ïa ngi husiar. Haleluya. Wat nym leh ruma pathar. Namar balei? Ngan ong, ka long kaba ma. Sngewtynnat bun ki longkmie mynta. Ki longkmie bad ki rangbah ruh bun ki ju ong, Pastor, wei ba nga la ïoh tip, nga la bna ba u la kynriang, ym da lei lei ngan ym shah shuh. Namar balei? Nga sheptieng. Ho, nga ong biang. Nga ong ngi ïa map, ngi ïa bha, hynrei pat nga ong ban ïa don ha ïing ym long shuh, namar balei? Nga sheptieng, namar mynta bun kiba tang kum kita suda. Hynrei nga ju ong, lada phi phai ha U Trai, yn pyndykut noh. Haleluya. U briew lane ka briew kaba jynjar palat ha ka jingim ka jong u briew lane ka briew, dei uba don ïa kane ka jingtim, kane ka bloodline curse, kane ka jingtim kaba bud na ka snam. Te ngan ong ïa phi namar balei ba nga ong kumta. Peit, kane ka dei ka nongshun kaba khraw, ka destroy na kawei ka generation sha kawei ka generation, na kawei ka generation sha kawei ka generation, ka pass beit na kawei ka generation sha kawei ka generation. Mynta ka dang ktah ïa kawei ka family hangne, ïa kane kawei ka generation kaba dang sdang nangne. Khadduh na kane kan mih, kan pass hangne bad kan bud beit kane ka jingtim beit. Tang ka daw ko ki khun jong U Blei, ngi sa donkam ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad ïa ki briew jong U Blei ki la pynsleh ba kin ïoh ban pyndykut ïa kata. Haleluya. Amen. Namar kane ngan sa pyni ïa phi shibun kiba ka ju jia ba ju ïakynduh ba bun ki briew ïa kane ka jingshisha. Bad ba bun ki briew ki sngewthuh ïa kane. Ba kito kiba la shah ktah katno ki long kumno, ki la long discourage shisha ha ka jingim jong ki, namar balei? Ba ki ngat ha kata ka jingtim. Haleluya. Lada kam dei ïa kata pat, kata ka kynja khñiang ruh da kawei pat. Ka kynja jingpang, ka kynja jingïakynduh. Kiba bun jait, ka jingduk, ka jingthngan, ka jingshamram, jingshamshah. Ngan ong ïa phi kane ka sngi, yn dkut. Haleluya. Haleluya. Ban pyndkut noh ïa kane ka jingtim, ym dei naduh naduh, dei tang da ka snam ka jong U Jisu. Phin peit kawei ka ktien na ka Baibl, ngeit phin sngewthuh nangne. Ngin ïa peit na ka shithi sha ki nong Rom. Ngan pyni ïa phi ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 12 bad kaba 19. Ngan pyni ïa phi ka dei ka jingshisha na ka ktien jong U Trai, to ngan pule ïa ka. Naba kumta keiñ, katkumba da uwei u briew ka pop ka la psiut sha ka pyrthei, bad da kata ka pop ka jingïap, bad kumta kata ka jingïap ka la wan hap ha ki bynriew baroh phar, namar ba baroh ki la leh pop. Ka dkhot kaba 19. Namar katkumba da kata ka jingbymkohnguh jong uta uwei u briew la pynlong kiba pop ïa kita kiba bun, kumta ruh da kata ka jingkohnguh jong uta uwei pat, yn pynlong hok ïa kita kiba bun. Amen. Phi ïohi da kane ka bynta, da ka ktien ka jong U Trai ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Peit, u briew ba nyngkong jong ka Baibl u dei u Adam. Briew ba nyngkong u dei u Adam, ka im ka la dei kaba ar. Namar la thaw shuwa ïa u Adam ban ïa ka im. Bad une u briew u Adam, ka jingbymkohnguh ka jong u Adam ban ïaid beit ha kata kaba U Blei u la adong ïa u ba dei ban sumar. Haleluya. Ngan kren shai ïa phi. Ïa u sohdieng adong jong ka kper Eden ka kren ïa ka shongkha shongman jong ki briew. Amen. Haleluya. U Blei u ong ap shuwa, ynda la ong U Blei, phin sa ïa shongkha shongman. Ap shuwa. Haleluya. Ri khuid ïa lade, ap shuwa. Te hynrei pat de, Soitan u wan ïa kata kaba la adong nangta u trei. Soitan u leit. Phi ïohi, ngan ong ïa phi, ka jingbabe ka long beit ïa uwei pa uwei u bym ap ïa ka timing ka jong U Blei. Ki khun kynthei shynrang mano mano ruh, haba ki ong ki kmie ki kpa kiba la san, ap shuwa, lada kim kohnguh ïa kata ka jingjynjar, ka jingbabe kan bud beit bad kan destroy ïa kata ka generation. Lane kata ka bloodline ka jong uto kan destroy beit. Haleluya. Lada jin ba u Adam u kohnguh beit ïa U Blei, ba long ap shuwa, enjoy shuwa ïa kane ka kper ka jingkyrkhu. Wat nym pat leh ïa kane. Hooid, u la thaw khnang ban dei ban ïa, ka marriage system ka dei kaba U Blei u la dep ordain naduh ba sdang eh. Amen. Bad la kaba u la function da U Blei ïa kata, te hynrei ap ïa ka timing ka jong U Blei. Khnang ba phin ym bakla. Te hynrei ka im bad u Adam ki khlem treh, ki bakla, ki la leh noh shuwa U Blei. Bad naduh ka jingbymkohnguh ka jong u Adam, ka Baibl ka ïathuh hangne u Paul, ka jingïap ka la wan. Ki dei ki briew kiba nyngkong. Ha ka jingshisha ka jingïap kam pat don. Haleluya. Te hynrei namar ka jingbymkohnguh ka jong u Adam, ka jingïap ka mynta ka la wan. Amen. Bad pyngi pyngi phi. Peit shane sha nga. Na ka generation ka jong u Adam ba u kha ïa no, ïa u Kain bad ïa u Abel, dang tang ar ngut ha ka family ka jong u, ha ka generation ka jong u, ka la don ka jingïap hapdeng jong ki. Namar balei? Ka timing ka jong U Blei ka la kynriah. Haleluya. Ha ka jingshisha ka timing ka jong U Blei u ong ap, ba U Blei u ong leh mynta. Te mut kan long bless. Haleluya. Amen. Nangta ka jingïap, ka jingïap, ka jingïap, ka pass beit ka jingïap, ka jingïap. Bad ka Baibl phi ïohi, haduh ka kitab Malaki kaba nga la ong ïa phi mynne, ka pynkut ha ka jingtim ha ka synduk briew. Amen. Haleluya. Ha ka jingshisha phi da wad, ka dei tang na ka jingbymkohnguh jong u Adam. Te ka snam kaba na u Adam ka la pass na kawei ka generation haduh kawei ka generation. Mutdur naduh ka por jong u Adam haduh mynta kam pat khuid te ka snam. Amen. Haleluya. Katno hajar snem naduh ka jong u Adam haduh mynta. Te ri ka dang treikam namar balei? Ka snam. Haleluya. Amen. Wat nym ong ba ka sa nang tlot, ka nang tlot, ka nang tlot. Em, ka dang tlot. Namar ka dei kajuh ka snam. Haleluya. Amen. Ta ka daw ngan ong ïa phi, kane ka jingtim mynta ka la wan. Hano? Ha ka pyrthei baroh kawei, ha ki khun ki kti, namar balei? Ka jingbymkohnguh jong u Adam. Te nga ainguh ïa U Blei, U Blei u ïohi ba ngi long kiba la tim bad kiba la shah tim. Bad ngi don ha ka jingpang kaba khraw. Amen. Ngi la don ha kata ka jingpang kaba khraw, bad U Blei ha ka por kaba biang u phah ïa U Jisu Khrist ba un wan shim bujli noh ïa kata ka jingkhrew jong ngi sha u. Phi kynmaw, Ngi don ha ka jingtim. Namar ba la tim U Blei, phi kynmaw. Ïa u Adam la tim. Amen. Na kaba jynjar ma ka shitom men bam, men mih syep mynta, men bam, U Blei u la kren naduh nyngkong. Te hynrei ngan ong ïa phi, U Jisu bad U Blei. Amen. U wan ha ka por kaba biang. Bad haba U Jisu u wan ban ïap ha ka diengphna ban pynkdiah noh. Nga ong ïa phi, la shisien ïa ka diengphna la kren ïa ka kaba tim, ka jingtim. Tang u briew uba la tim u dei ban shah sahnarphna. Hynrei u briew ba bit ba biang un ym leit kiew ha ka diengphna, namar ïa ka diengphna la khot ka jingtim. Malaki ka kren ïa kata. Hynrei U Jisu jong ngi, ha jaka ba ngin shah ma ngi, u la wan shah tim noh na bynta jong ngi. Dei na kane ka daw nga ong ïa phi, ka jingtim bad kane ka jingtim lane kata ka rai mih kaba hiar pateng na kawei ka generation sha kawei ka generation, ngi donkam ba ngin pynkdiah ïa kata. Amen. Lada phi ïakren ïa ka jingpang, peit, bun kiba ong, pastor, pangsuh, phi tip pangsuh? Kane ka jingpangsuh ruh ka long kum kawei ka rai mih ka jingpang kaba hiar pateng. Lada ka kmie ka suh, ki khun ruh ki suh beit. Phi kham sngewthuh, ki doktor ki ju ong ïa kane ka ktien. Lada ka kmie ka dang khun rit khun lung ba dang ai buiñ, ka dei ban kiar ha kaba bam. Dei ne em? Namar balei? Hana lada bamsat ka kmie, u khun ruh u suk kpoh. Phi ngeit ïa kata? Phi ngeit ïa kata? Em. Kiba rah ri khun ki sngewthuh ïa kata. Imagine, mutdur ïa kata. Bamsat ka kmie, hynrei ka shu ai buiñ, u khun ruh u suk kpoh. Namar balei? Connection ka don. Haleluya. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei jong ngi u dei U Blei uba khraw. Kat kata ka jingtim kaba bud ïa u briew, U Jisu u wan ban shim kit ha ka diengphna baroh khoit. Bad ngan ong ïa phi, uba la ngeit ha U Jisu Khrist, un ym don jingtim shuh. Ngan ym don jingtim shuh. Ong ïa lade, ngan ym don jingtim shuh. Haleluya. Wat ym ong ba nga dang don jingtim, ngan ym don shuh. Ha ka sngi kaba nga pdiang ïa U Jisu, ka snam ka jong U Trai ka la pyndkut noh. Haleluya. Amen. The bloodline curse will be rebuked and will be cut down and will be stopped by the blood of Jesus. Haleluya. Amen. Ka la pyndkut, ka la pynkdiah noh, ka la pynkheiñ noh da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Haleluya. Bun kiba ong nga don pangsuh, ka kur ka jait jong ngi, jait Thyrniang ki ong, ka don kata ka jingpangsuh. Hana naduh ita ïaw jong ïaw jong ïaw jong ngi te i ong. Don jingpangsuh, khun baroh suh beit. Da ïa suh em? Ani, da ïa ïap ler ma nga uni ruh. Ym dei tang ki kynthei shynrang ruh. Ha ka por ba dang leit ap blang, ha lum ki shu wan bah beit ïa nga mar. Wei la lap kane ka jingsuh, ym long te ym long shuh. Shuh suh, sngew ban dkut mynsiem. Kumta shu kumta, jin uwei pa uwei u don ïa kata ka jingsuh. Nga ainguh ïa U Trai, ha ka snem 2012 ngi don ïa ka jingduwai sha janit. Saw sngi ngi don ïa ka jingduwai sha janit. Nga duwai beit ïa kata. Haleluya. Nga duwai beit ba kane ka jingsuh ka dei ban dkut noh na ka kur ka jait jong ngi bad shisha ym don jingsuh shuh. Haleluya. Bad ba nga tip bad nga ngeit, kiwei lehse kim tip, hynrei nga te nga tip, namar balei? Ba nga la dep duwai, nga la dep pyndkut. Haleluya. Amen. Phi, kane ka jingpang, don teng teng uba pang bniat, bam khñiang bniat. Kumta ka la leit pass na wei na wei. Nga ong phi, wat nym sarong, ong i mei jong ngi ruh kajuh. Sa i mei jong i mei, i mei jong ngi ruh kajuh. Nga ong ïa phi, ka dei ban dkut ha phi. Amen. Haleluya. Kine kiei kiei ruh ngi dei ban tip ïa ka ktien. Ngi dei ban pyndkut. Nangta sa kawei, ka jingduk, ka jingkyrduh, ka bud beit na kawei ka generation sha kawei ka generation. Haleluya. Namar ka Baibl ka ong, ka jingriewspah ka wan na ka family, na ka longïing. Amen. Kane ka jingduk lane ka jingshamram, ka jingshamshah ruh, ka dei kata kaba, ka dei ka jingtim. Ka nang phi ïohi ne ka ju ïohi mo ïa kane ka jingshisha. Teng teng lada ki kmie ki kpa ki duk kumto em, ki shamram shamshah, ki khun ruh kin shamram shamshah, ki duk, Ki tar jaiñ jaiñ kumta kumto hi. Namar balei? Ka dei ka jingtim. Hynrei nga ong ïa phi ki khun ka jong U Blei kiba la tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ynda phi la phai ha U Trai, ha ka dei ka sngi ka la dkut noh. Haleluya. Haleluya. Namar balei? Ba la dkut. Kata ka jingtim kan ym don shuh. Bad ym ong ba kane te ka jia tang mynshuwa, ngi la lap, wat haduh mynta ruh ka trei beit. Kiba heh ka pankylliang, kiba heh ka panram, kato ka mlien beit kumto hi. Dei ne em? Haleluya. Ka mlien ba ban leh kumto hi. Kine kiei kiei nangta ka jingïap. Ka jingïap khet ïap pong. Lada nga kren ïa kane ka ktien nga ngeit phin sa sngewthuh, oh shisha. Ka jingïap khet, ka jingïap pong ruh, ka bym pat dei ka por, ka dei kaba la tim. La sdang samla katto katne la ïa ïap beit. Phi la ju ïoh bna ïoh tip ne em kum ïa kata? Phi la ju ïohsngew ne em? Ka jingïap khet. Dang samla briew katto katne lada khlad lada ïap noh. Ngan ong ïa phi kato ka dei ka jingtim. Ki khun jong U Blei ngi dei ban donkam ba ngin duwai na bynta ka kur ka jait. Haleluya. Bun ki briew kiba sngewthuh ïa kane, ki long kmie ki long kpa kiba don burom ki wan. Ryngkat mei nta ki ïa wan shi group shi group, namar balei? Ba ki kwah ban pyndkut ïa ka jingtim. Don kawei ka family kaba ong, Pastor, duwai lang, ngi don ka jingtim te shaphang ka pisa ka tyngka. Ngi don kumta ter ter. Ki wan kumto, ki ïoh jingduwai, ki ïoh jingpyllait noh. Don kito kiba wan, ngi don ka jingshah ñiewbeiñ, ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah peit poh bha. Duwai na bynta jong ngi ba ngin dkut noh kane ka mynsiem ka jingpeit poh. Bad ki la dkut noh, bad ki la ïoh khia. Kumta ter ter. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei. Tangba ngan ong ïa phi, phi te phim don shuh, namar balei? Phi la ïohsait da ka snam jong U Trai. Amen. Nga da ong ïa kata ïa shisien te nga dang don. Nga ong ïa phi, lada phi dang don, ka mut phim pat kylla kaba mut. Haleluya. Haba phi la kylla ba mut ha kane ka sngi, la pyndkut ïa kata ka jingtim na ka jingim ka jong phi. Don kine ki paralok kiba peit ïa kane ka video ha kane ka por. Da phi don ha uta u lain jong kata ka jingtim ha ka jingim jong phi, phin sngewthuh ma phi kaei kata ka jingtim kaba phi don ha ka jingim. Pdiang ïa U Jisu, ngeit ïa U Jisu, Trai un pyndkut ïa kata. Namar ba U Blei jong ngi u dei u juh. Haleluya. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi, nga buh kane ka title jong kane ka khubor kaba nga kren hangne ka long, Yn dkut noh bad nga. Kaba mut ha ka generation ka jong nga. Haleluya. Amen. Lada u samla briew, ka samla briew ka ong ba, lada phi don kano kano ka jingpang, kano kano ka jingtim, ka jingshah tim, ka jingpang, yn dkut noh bad nga, ka pateng ki khun jong nga kin long kiba la bless, kiba la kyrkhu. Haleluya. Kan ym bud shuh, namar balei? La pyndkut noh. Amen. Ngi dei ban kam beit ba yn pyndkut noh bad nga. It will end with me. Haleluya. Kan dkut noh bad nga kata ka jingtim baroh. Amen. Namar balei? Ba ngi shakri ïa U Blei uba khraw, uba don bor. Haleluya. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ban pyni ïa phi. To ngin ïa leit sha kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Ngin ïa peit da ka ktien ka jong U Blei na ka kitab kaba 2 Ki Syiem, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 19 haduh kaba 22. Phin sa tip ïa kane ka jingshisha baroh. Bad da ka bor ka jong U Trai yn sa pyndkut noh ïa kata ka jingtim baroh. Ngan pule ïa ka. Te ki rangbah ka shnong ki la ong ha u Elisha, ha khmih, ngi kyrpad ïa me, ka jaka kane ka shnong ka long kaba itynnad, kumba ïohi u kynrad jong nga. Hynrei ka um kaba sniew bad ka khyndew kaba lyngkhi. Te u la ong, to wallam ha nga uwei u khiew thymmai bad buh mluh ha u. Bad ki la wallam ïa u ha u. Bad u la leit sha kata kaba mih ki um, bad u la bet ïa kata ka mluh hangta. Bad u la ong ruh, kumne ong U Trai, nga la pynbha ïa kine ki um. Kan ym long shuh hangta ka jingïap lane ka jinglyngkhi, ong ïaroh ïa U Trai. Kane ka dei ka jingjia kaba jia hangta ha Israel. Ngan pyni ïa phi kham suki hangne. Ngan ïathuh ïa phi ki meaning hangne bad ba kan ïarap ïa phi shibun ban phin sngewthuh. Kane ka jingjia ka dei ka jia ïa u Elisha. U Elisha u dang leh ïa ka kambah kaba nyngkong nangne. Ong nangne. Namar ha katu ka por u dang shu ïoh pdiang ïa katu ka jingpynsleh kaba ar shah na u Elijah. Amen. Mar ba u ïoh ïa kane ka jingpynsleh kaba ar shah na u Elijah, u dang leh nyngkong ïa kane ka kambah. U briew ba ïoh jingpynsleh, uba don jingpynsleh, u lah ban leh shibun kiei kiei. Amen. Haleluya. Balei ba kim leit ïathuh ïa kiwei pat ki briew? Balei ba ki leit wan sha u Elisha? Kine ki rangbah jong kane ka shnong ki ïathuh ha u Elisha ba ong, ko Kynrad, me peit ïa kane ka ri ka jong ngi, ïa kane ka jaka jong ngi, ka long kaba itynnad te hynrei ka um, ka khyndew ka long kaba lyngkhi, nangta ka um ka long kaba kthang, kam long ban dih, kam long ban thung. Hynrei me da peit ïa ka compound, ïa ka jinglong baroh jong kane ka jaka itynnad te hynrei ka khlem don jingthung bad ka um ruh ka long kaba kthang. Sngewtynnad ban shong ïa kata ka jaka? Sngewtynnad? Em. Phi peit ha kine ki jaka da phi leit ma phi ruh, namar kine ki jaka ka jong ngi, kine ki jaka kaba spong bha. Phi ïohi ne em? Oh, phi thung tang kumno ruh lada shi rynïeng briew. Phi da leit ïa ki jaka kiba ka khyndew i kumba ka ing, dei ne em? Bun ki jaka kiba ngi poi ma ngi ngi ïohi kumba ki khyndew ki dei ki khyndew kiba ing. Thung i ruh ym long. Tyrkhong khong ka jaka bad ki briew ruh tyrkhong khong. Phi la lap ïa kata? Haleluya. Kine ki briew ki wan ong ha u Elisha ïa kata ka jingjia kaba ki ïakynduh ïa ka jingim ka jong ki. Amen. To ngan pyni shuwa ïa ka meaning shuwa ba ngan sa batai khyndiat ha kane ka por, ngin sa ïa duwai noh. Kaba nyngkong, ngan pyni ïa phi Jerikho. Ka Jerikho ka dei ka shnong kaba la tim. Amen. Ka Jerikho ka dei ka shnong kaba la tim. Ngan sa batai. Phin peit kitab Joshua lynnong kaba 6, dkhot kaba 26, ngan sa batai shibit. Thoh shuwa. Nangta kaba ar, tyllong um, spring. Ka tyllong um. Hangne ka kren ïa U Blei Jehobah. Nangta kaba lai, u khiew, vessel hangne ka kren ïa u briew, ka shnong, ka ri. Phi thoh ïa kata. Nangta mluh, mluh hangne ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jutang kaba neh. Nangta kaba san bad kaba khatduh, Elisha u dei u ksiang hapdeng jong u briew bad U Blei. Kita ki dei ki meaning kaba nga kwah ban kren hangne. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. To, ynda phi la dep thoh, to ngin ïa leit ban ïa peit ïa kawei pa kawei kane ka meaning lyngkot lyngkot. Bad kan da long ka jingkyrkhu, phin sa shem ïa kata ka jingmut kaba nga la ong ïa phi, ka jingtim. Bad ngi donkam ba na ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Haleluya. Ong bad nga ha kane ka por, Jisu, nga kwah bad ba ngan ïohi na ka jingtim, na ka jingshah tim sha ka jingkyrkhu, sha ka jinglong Kynrad. Ngin ïa peit mynta ïa ka Jerikho. Nyngkong, Jerikho. Nga la ong ïa phi mynne ka dei ka shnong jong ka jingtim bad ka dei ka shnong ba la tim. Tim mano? Joshua. U Joshua ha ka jingshisha ïa ka Jerikho la khot ïa ka ka shnong jong ki dieng tyllai. Kaba mut ka shnong jong ka jingkyrkhu. Ïa u dieng tyllai phi lah ban shet jingbam. Te kaba mut ka dei ka shnong ba la kyrkhu. Te dei namar ba ka khlem la pdiang burom ïa ki khun Israel mynba ba ki mih na ka ri Egypt, la tim ïa ka. Amen. Lada phi bakla ïa ki briew jong U Blei, ym long. Haleluya. Ha ka jingshisha phi dei ban respect, ban ñiewkor, ban btin, ban pdiang ïa ki ha kaba ki wan ban ïaid, hynrei ki ïeng ïaleh pynban. Bad haba u Joshua u pynlim ïa kane ka nongbah Jerikho, u pyntwa ïa ka, bad khatduh khatwai ba la pra lyngkir lyngkai, ym don building shuh. U buh syndon ïa kane ka ktien ïa kane ka shnong, long ba la tim. Na ka kitab jong u Joshua ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 23 kaba ong kumne. Te u Joshua u la pynsmai ïa ki ha kata ka por. U da ong, long ba la tim ha khmat U Trai ïa uta u briew ba ïeng bad uba tei ïa kane ka shnong Jerikho, da kaba un duh ïa la u khun nyngkong, un seng ïa ka nongrim jong ka, bad ba un duh ïa la u khun khatduh, un pynïeng ïa ki khyrdop jong ka. Kane ka dei ka jingtim kaba u, mano? Joshua u tim. Peit beit, ngan pyni ïa phi kham suki hangne. Bad kan ïarap ïa phi shibun. Haleluya. Ki briew jong U Blei ki don ka bor ban kyrkhu bad ban tim. Haleluya. Nga kynmaw uwei u briew jong U Blei haba u leit ïalap u ong, ha kata kawei ka jaka kaba nga leit ïalap ïa ka gospel, pynlong street preaching ha kata kawei ka jaka, ki wan kita ki briew kiba mut ban shim kabu, mut ban len thymmai, ki mut ban pynkulmar ïa kata ka jingïaseng. U ong ha kata ka por, u ong ka la bitar, ka jingbitar jong nga, nga la meh lap shisha kumba ong ka Baibl. Nga la mut ban tim, hynrei U Mynsiem jong U Blei u ong wat nym tim, shu sneng. Haleluya. U ong shu sneng. U ong ha kyrteng U Jisu men da ïeng duh hangne haduh lashai ka sngi. Haleluya. Kita ki briew ki la long statue hangta haduh lashai ka sngi. Da dep lit bad dara ruh. Te ba u ong nga khlem tim. Da la dep lit ka dara baroh, ki shu ïeng duh, rah duh ka dei ka kti kumne hi. Namar ka Baibl ruh phi lap. Amen. Don ka dei kawei ka por katba utu u briew jong U Blei u dang kren, u mut ban kawang lem tu, rah duh ïa ka kti kumne hi, ka la ïap syndon ka kti jong u. Haleluya. Haduh lashai ka sngi na da biang lum baroh khoit. Tang ba ong ïarap ïa ngi ruh ym lah kren, shu long beit kum kiba ïap. Ka bor ka jong U Blei. Haleluya. Nga ong wat nym pynthut mar ba kam long. Haleluya. Lashai mut ban leit noh, uta u pastor u leit ong, ha kyrteng U Jisu long ba la lait. Mar ba ong long la lait, sa bep, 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 bep. Ki ïaleh ngeit hangta mar balei? La sa khrai baroh shi sngi shiteng. Ki ïam bad ki kylla ba mut. Haleluya. Amen. Bad u ong, lada jin ba nga tim, ki la tim shisha ki dei ki briew. Hynrei ngam tim, nga shu sneng ïa ki. Haleluya. U Joshua u briew ba la pynsleh jong U Blei, namar balei? Ba ki khlem la burom ïa u. Tang ka daw ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Joshua u tim ïa kane ka shnong. U ong, ïa kane ka shnong long ba la tim noh. Uno uno u briew uban pynïeng ïa kata ka shnong, ïa kata ka Jerikho, un duh ïa u khun nyngkong. Bad uba ong hangne, bad uta uba seng nongrim ban tei ïa ki ïing ki sem ha kata ka shnong, un duh ïa u khun khatduh. Bad ka jia thik, phin peit ïa u hiel. Kitab kaba nyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 34, kaba ong kumne. Ha ki sngi jong u Hiel u nong Bethel u la tei ïa ka Jerikho. Haba u la pynshong nongrim ïa ka, u la duh noh ïa u Abiram, u khun nyngkong jong u. Bad haba u la pynïeng ïa ki khyrdop jong ka, u la duh noh ïa u khun khatduh jong u, u Sebuk. Katba kum ka ktien U Trai, haba u la kren da ka kti jong u Joshua u khun jong u Nun. 10 snem ka jia beit thik, haleluya, wat nym ong. Amen. Une uwei, une u Hiel, u tei nongmut ba la slem, katu kaba ong u Joshua la slem, oh, naduh ka kpa, ki kpa tymmen jong ngi. Ym lei lei phi, ngan tei la ka tei. Mar ba mut kyndang, oh, la da ïap khun nyngkong. U ong, ka shu jia ryngkat trai, leit ïa ngeit ïa kata phi. Ka shu jia ryngkat, mut ban tei te ki kynroh, khun khatduh jong u ïap. Bad u sa kynmaw ka dei ka shnong ba la tim. Haleluya. Kane ka jia shisha. Ka Jerikho ka dei ka shnong ba la tim. Hynrei ngan ong ïa phi, U Jisu u wan ban pynkhiah ïa kane ka ri ruh. Amen. Haleluya. Haleluya. U Blei jong ngi u long uba khraw. Ïa kaba u la kren um lah ban deny, kata ka dei ka jinglong jong U Blei. Lymda phi kylla kaba mut. Amen. Kane ka dei ka shnong ba la tim bad U Blei jong ngi u phah ïa u Khun ban wan ban bless pat. Bad mynta ka la long kawei ka ri kaba seisoh biang. Amen. Namar balei? Jisu u wan. Haleluya. Nangta ka tyllong um hangne ka kren ïa U Blei. U Blei u long ka tynrai. Amen. Ka tyllong um hangne ka kren ïa ka tynrai. Ong kine ki nong Israel, kane ka ri jong ngi ka itynnad. Haba peit ïa ki lum ki wah, tynrai kam don ding kam don siej. Ka mih jingthung jingtep. Bad ka um ruh ka long kaba kthang. Haleluya. Lada phi leh mutlop ngan ong ïa phi, U Blei un absent ban kyrkhu ïa kata ka jaka. Amen. Kaba ar, ka um kaba mih nangta, ka tyllong kaba kren ïa U Blei ruh ka kthang. Phi lap bun sien na ka Baibl, ki khun Israel mar ba ki poi ha Mara, Mara ka mut ba kthang. Balei U Blei pynïaid khnang ïa ki ha kane ka jaka? Namar ba mar ba ki khñium ïa U Blei, U Blei u bitar kthang. Amen. Hangne ruh kine ki jait bynriew lehse ki la lyndet ïa U Blei. Ki la lyndet ïa U Blei. Ha kano ka por kaba don u syiem, kine ki jong u Manasseh, u Ahab, kine ki ïaleh pop shibun. Haduh ba ka da sma u tung ha khmat jong U Blei ka da ka pop kaba ki leh. Bad U Blei u tim ïa ka khyndew. Haleluya. Peit ngan ong ïa phi, wat nym tim ïa ki briew. Wat nym tim ïa ki briew, ong Jisu. Ong ma nga Jisu, pynkynmaw ïa nga, ïarap ïa nga, ngan ym tim ïano ïano ruh. Phi ïohi ka Baibl kam shah ban tim. Ha ka por ba ka Im bad u Adam ki leh pop, ha ka jingïaid long, me te long ba la tim Adam. U khlem tim ïa u Adam, ong, me Adam, dang ba la tim ïa ka khyndew. Haleluya. U khlem tim ïa u Adam, hynrei u tim ïano? Khyndew. Namar u dei U Blei. Lada phi la pronounce long ba la tim, u la tim shisha utu u briew. Amen. Ta ka daw phi ïohi ki briew ma, na ïa ong ïa utu um pat tip. Ui, ki dei ïa puh. Bad hangne ruh phi ïohi, U Blei u leh, u khlem la tim ïa ki briew, u tim ïa ka khyndew. Namar balei? U Blei u ïeit ba ki briew kin kylla kaba mut. Haleluya. Hangtai ha Mara, ha jaka ba u shah u sympat ïa ki khun Israel, u pynkthang pynman ïa kano? Ka um. Ki kylla ba mut, ki phai sha U Blei. Mynta hangne ruh u leh beit kumta. Namar balei? Ba U Blei um kwah ïa ngi ba ngin tim ïa ki briew. Lada ki leh kumno kumno ruh ym tim, tangba sneng. Haleluya. Ai jingsneng. Kaba ai jingsneng ka ïarap shibun. Amen. Haleluya. Kane ka um, ka tyllong um hangne ka kren ïa U Blei, kaba mut ba ka tyllong um, namar lada phim bha, ka tyllong um ka duh noh, ong ka duh noh. Kaei kaba nga kwah ban wallam, kaba kynja mynsiem, lada phi kyntait ïa U Blei uba long ka tynrai jong ka jingkyrkhu, yn ym mih jingkyrkhu shuh da ka jaka. Namar balei? Phi pynjot te ïa U Blei, u tynrai jong ka jingkyrkhu. Amen. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi la pynjot kumta phin ym ïoh jingkyrkhu shuh. Hynrei lada phi pynbha kan mih biang, kan thiang biang. Amen. Ko ki khun jong U Blei, kane ka dei ka ktien nga ngeit phin sngewthuh. Uno uno ba la pynjot ïa ka jingïadei bad U Blei, u la long ba la tim uta u briew, lada um tim ka ïing ka nam, marwei te u la shah tim. Haleluya. Khun ka jong U Blei, to ngan ym da leit jngai ïa kata. Namar balei? Ka slem. To, kaba lai ngan pyni ïa phi hangne. U khiew. Elisha u ong, wallam khiew thymmai. Blei u kwah beit ba long fresh. Haleluya. Amen. Wallam khiew thymmai, u ong ïa kita ki rangbah. Bad kine ki briew ki kohnguh, ki wallam ïa u khiew ba thymmai. U khiew hangne kren ïa u briew, ïa ka briew, ïa ka ri, ka shnong ka thaw. Haleluya. Amen. Wallam ïa u briew ba thymmai, um ym pat ju don experience ïa rem. Blei un leh, un thaw experience thymmai. Haleluya. Ïa da don na pdeng jong phi, phim pat ju mad kino kino ki jingïakynduh jingïashem, ngan ong ïa phi, phin sa ïohi ïa ka kti ka jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh, kine ki briew ki wallam ïa u khiew kaba kren ïa u briew. Ban ong, wan ha ka tyllong um. Ong, wan ha ka tyllong um. Amen. Nga bad phi ngi dei ki khiew, ki khra, ong ka Baibl. Um dei tang u khiew ruh, khra. Sngewthuh khra? Khra, ong khra. Khra, khra. Kaba mut, u khra u shroin. U khra u pait lada phi bakla. Haleluya. Ka Baibl ka ong ngi dei ki khra. Bad u thaw ïa ngi ruh da ka khyndew, te ngi dei ki khra, um dei ki khiew aluminium ruh. Jait Da dei khew aluminium. Ki khra. Haleluya. Te ka mut lada phi bakla ki shroin, phi kynmaw u David u ong, nga long kum uta u khiew uba la orpait. Haleluya. U khiew uba la orpait, uba la troin. Ngan ong ïa phi, ïa u khra ha ka Baibl ju pyndonkam ban buh umphniang. Haleluya. Ban buh umphniang olive oil. Ïa ka umphniang olive oil ju pyndonkam ban tbeh jingshai ha ka ïing jong U Blei. Amen. Da buh ha kiwei kiwei ki jaka kan ym bha kata ka olive oil. Namar katba nang bha kata ka umphniang kan ai jingshai bha, ka da ïeng thik utu u ding. Amen. Bad kin ym sat khmat ki briew. Hato nga pynsngewthuh khyndiat ïa phi. Ki ngi ki driver kali ngi sngewthuh bha, bad kumjuh mynta ki ju ong ki mechanic ruh. Ka kali kaba la sniew engine, phi da start ka sat khmat dei ne em, Major? Ha? Ka sat khmat. Ka mih tdem ba. Ka mut ka kali kam long shuh. Ka la jan sniew noh artat. Buh ha ki khra. Nangta shim ïa ka ding umphniang, thep ha kholopi, tbeh jingshai ha ka ïing jong U Blei. Kan ïeng beit thik bad kan ai jingshai. Haleluya. Ngi dei ki khra, ong nga dei u khra. Amen. Te lada ngi dei ki khra ngim dei ban sarong namar sa shah crush biang ha U Blei. Ong Jeremiah lynnong ba 18 phin pule. Amen. Jeremiah ong ngi dei ka dewbyrtha, ngim don hok ba ngin ïa nia bad u nongthaw, ïoh un crush biang, un khleh biang. Haleluya. It's nothing bad U Blei. Da phi bakla, u pynpait biang, lyngkhot lyngkhai, khleh biang. Shuwa ban shah khleh ka nong ïa phi, to ngin ym wit ïa U Blei. Haleluya. Ïoh ba u ong une u khra, mlong ngan shim da bor, shim um, shim tyrnem, ngan crush. Ïoh ba ngi shah crush kti jong U Blei, mlong. Kynmaw ka ktien u ong, ka long kaba ma bad kaba kordit ban hap ha ka kti ka jong uba khraw bor. Amen. Ta ka daw ngi dei ki khra ban buh umphniang, buh ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Haleluya. Buh ïa u Mynsiem Bakhuid, lada phi long ki khra kiba biang, buh ïa u Mynsiem Bakhuid, ka jinglong mynsiem jong phi kan da shai bha. Amen. Kan ym sma pyrthei. Namar balei? Ha ka dohnud jong phi don u Mynsiem Bakhuid. Namar ba kane ka met jong ngi ka dei uta u khiew khra khyndew kaba U Blei u la thaw ïa nga bad ïa phi. Ta ka daw u Elisha u ong, wallam ïa u khiew ba thymmai. Bad ki la wallam, ong ba ki la wallam. Ngam tip u leh aïu. Bad nangta u ong, kaba saw, mluh. Ong mluh. Mluh ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ka kren ïa ka jutang kaba neh. Peit, wallam ïa u khiew ba thymmai. Ong sa shisien, wallam ïa u khiew ba thymmai. Haba ki la wallam ha u Elisha ïa u khiew ba thymmai, une u Elisha mynta u buh mluh, ong buh mluh. Buh mluh hei? Ha u khiew. Amen. Buh mluh ha uta u khiew. Bad peit, peit shane, kan ïarap phin sngewbang bha. Haba u la dep thep, une u khiew la don, shim mluh, buh pyndap ha une u khiew, shaiñ. Amen. Bad mynta u leit rah ïa une u khiew ryngkat ka mluh ha tyllong jong ka um. Haleluya. U leit rah mluh bad u khiew ha tyllong jong ka um. Bad u shim kumne, peit, peit shane. U shim u ber. Haleluya. Troh nangne, shim nangne, ber ka tyllong um. U da ong, to da bha noh, to da thiang noh, to da seisoh noh kane ka jaka. Haleluya. Amen. U sei na ei mluh? Na u khiew. Kaei ka mon ban ong ïa phi khun jong U Blei? Ïoh ngi la long kiba shah tim, ngi la long rebellious ïa U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi kohnguh ka ktien jong U Blei, ngi long ki khiew, ki khiew khyndew kiba buh mluh ktien ka jong U Blei. Amen. Ka don ka jutang kaba neh kaba ngi la ïadei bad U Blei mynta. Buh mluh, ka mut buh ïa ka ktien jong U Blei ha u khra. Ong buh ha nga ïa ka ktien jong me. Bad mynta lada phi la buh ïa ka ktien jong U Blei, lada phi la ïateh jutang bad U Blei, mynta bet ïa kane ka ktien jong U Blei, kren pyrshah ïa kane ka bym don jingkyrkhu, kan sa long jingkyrkhu. Haleluya. Amen. Bad nangta u ïaid sawdong, u da peit, bat ïa ka mluh sawdong ïa ka khyndew, to ka da mih soh, to ka da long sboh kane ka ri, bad ka la long namar balei? Bet khyndew, bet ïa ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Amen. Naei? Na u khiew. Haleluya. Nga ngeit ka dei ka ktien jong U Trai, phin sa ong nga dei u khiew jong U Trai. Nga buh hangne, amen. Nga buh ïa u, buh ïa ka ktien jong U Blei, buh ïa ka umphniang. Amen. Haba phi don jingkyrkhu ïa lade, phi lah ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Bad naduh kata ka sngi, ong ka Baibl, kata ka um la pynbha. Ong ba nga la pynbha. Mar ba da pynbna da u briew jong U Blei la pynbha da ka um, ka la thiang, ki ïa dih te phi ka jingthiang. Sngi ba bud, kata ka jaka, ka shnong ka thaw, kata ka madan nangta la mih, la speh ki jingthung kiba thymmai. Haleluya. Amen. Ngi dei ki khra ka jong U Trai. Bad ha ngi don ka ktien ka jong U Blei. Don Mynsiem jong U Blei. Bet. Amen. Bet, ka ong ka ktien U Blei, bet long jingkyrkhu. Na kaba la shah tim mynta ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ai nguh ïa U Trai. Haleluya. Dei na kane ka daw ngan ong ïa phi ban pyndykut ïa kane ka jingtim. Namar katba tuid kata ka um la kthang lut, um don ïa ka um ba kthang em. Ki nongwad bniah ong wat uwei u dohkha, uwei u jingthaw, uwei um lah ban im ha ka jaka kaba kthang. Hynrei ngan ong ïa phi, kane ka um kaba kum kata la bet mylluh, ong la bet mylluh. Ka kren ïa ka jutang, ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka la bha kane ka um. Haleluya. Haba nangtai na ka tynrai ka la bha, te ka la bha lut baroh khoit, tang katu kane taïew full ka doh ka la don. Amen. Namar balei? La pynbha. Ko ki khun jong U Blei, nga kwah kren ïa kane ka ktien jong U Blei kane ka por, ïa ka jingtim ha ka jingim ka jong phi. Yn pynkylla ïa kata. Amen. Phi ngeit ne em ba U Blei un pynkylla? Haleluya. Ïohi wat ha ka jinglong mynsiem ngi sngew kumba ngi la long kum kata ka shnong kaba la kthang. Barabor ka long kum ka umpohliew kaba mih na ka dohnud jong ngi, ne ka mih kaba thiang ki ktien, ki thylliej, ka jinglong ka jingim ka thiang, ka thiang. Hynrei ka la sdang khleh pyrthei, ka la sdang blot, ka la sdang kthang, ngan ong ïa phi. Mynta ka sngi, haleluya. Yn pynbha pat ïa ka bad kan thiang biang. Haleluya. Bad kat shaba phi tuid ma phi long jingkyrkhu ka dei ka jaka. Namar balei? Phi long uba la kyrkhu lane kaba la kyrkhu ka jong U Trai. Amen. Ka jingtim baroh kan ym bud namar balei? Ba la pyndykut noh. Ngan pynkut ïa kane ka ktien kaba U Blei u ong ïa u Moses. Kitab Exodus ka lynnong kaba 14, dkhot kaba 3, 13. U ong ïa kane ka ktien, wat nym lynñiar, wat nym khuslai, wat nym sheptieng. To peit kitai ki Egypt kiba me ïohi mynta, lano lano ruh men ym ïohi shuh ïa ki. Haleluya. Namar balei? U Blei un sa leh ïa kane ka sngi. Bad u Moses bad ki khun Israel ki kohnguh da ka ktien bad kumba U Blei u ong, shisha kim ïohi shuh ïa kita ki Israel kiba beh, kita ki Egypt kiba beh ïa ki. Haleluya. U Blei u lah te ban pynkylla shi khyllipmat na ka jinglong ka jingim kaba ym don jingkyrkhu sha ka jingim kaba don jingkyrkhu. Amen. Ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban ong ïa phi, ïa ka jingtim ba phi shah tim ïa ka jingim, phin ym long shuh uba la shah tim, phin long uba la kyrkhu. Amen. Ka jingpang kaba hiar na kawei ka generation sha kawei ka generation kan kut noh shisyndon. Amen. Ka jingtim na kawei ka generation sha kawei ka generation kan kut noh, namar balei? Don kiba shakri ïa U Blei. Haleluya. Ngi pher. Ngi long kiba la pher, ba la sait da ka snam ka jong U Trai. Amen. Ïa kata ka bloodline curse kaba don ha ka jingim jong ngi ba tuid ka jingtim, mynta ka la wan supply da ka snam ka jong U Trai Jisu. Amen. Ki thied snam jong ngi ki supply, ki rah ïa kata ka snam ka jong U Jisu bad la pynkhuid bad ngi long kiba la kyrkhu. Haleluya. Bad ngan ong ïa phi kane ka ktien, na ki syngkai ka jong ngi, na ka ïing ka sem, na ka kur ka jait jong ngi, phin sa ïohi kin mih ki riewheh ki riewkhraw ka jong U Trai. Amen. Nga kwah ban kren ïa kane ka ktien. Ong Mynsiem jong U Blei hapoh dohnud jong nga. 15 snem hadien, lada kaba don ka jingrong noh ka jong U Blei, phin sa ïohi tang ki nongsynshar suda. Haleluya. Namar nga marwei nga ju duwai, Trai, kiba ngeit kiba don ha kane ka jingshakri kin ym dei kita kiba poh, hynrei ki dei kiba ha khlieh shilynter. Amen. Nga duwai kane ka jingduwai. Bad nga kwah ma phi baroh ki khun jong U Blei, kiwei kin peit ïa phi uba la pynsleh, uba la kyrkhu. Kat shaba phi ïaid ki ong uba la kyrkhu, uba la kyrkhu, uba la kyrkhu. Haleluya. 100 100 kan sa long. Phin sa ïoh ïeng ha khmat ki syiem ki myntri. Bad ki syiem ki myntri kin sa wan ban bow down. Haleluya. Namar balei? Ngi don ïa u Kynrad, Kynrad uba halor, uba shong ha ka jingim jong ngi. La ngi dei ki kada ruh. Haba U Trai u la shong, baroh ka lynti sha Jerusalem ïa risa. Amen. Mano? Don U Trai. Haleluya. U leit sha Jerusalem, nga bad phi ngin leit sha Jerusalem, ka lynti jong ngi nangne ngin leit sha Jerusalem. Amen. Sha Kanaan kaba kren ïa ka bneng. Te katba phi nang ïaid lynti ma phi, kin salute beit. Oh, tai uba la pynsleh. Oh, katu kaba la pynsleh. Haleluya. Bad ym peit ïaleh nga uba kumta, ba kumta. Em, nga ong phi, namar ngi long kiba la kyrkhu jong U Trai. Amen. Wat ym peit poh ïalade. Na kane ka jaka ba la ïa sdang. Pynïeng, pynïeng. Nga la ong ïa phi naduh ba sdang kane ka jingshakri, ngi long katu ka umtuid. Haleluya. Nga tip u Soitan ïa katu ka umtuid kaba nga la ong mynne ka la kthang, ka la mut ban kthang, ban kthang, ban kthang, byrjo, byrjo. Mynta ka sngi ka thiang beit. Haleluya. Amen. Un ym lah. Un ym lah. Namar ba ka lah beit ka sus ka tynrai nangtai. Ka tuid beit ka um thiang, ka tuid beit ka um jingkyrkhu. Kan leit man ki jaka kiwei kin da bang ki dang. Dih kane ka um dei ka da thiang shisha. Haleluya. Amen. Kiwei kin dih ki da jah sliang, ki da kwah ruh. Ka don kawei ka um shatai sha shnong jong ngi kaba la leh kam ba u Dumdoi. Mynshuwa. Ka um jong ka jingpynkhiah, nga ong kata healing water. Nga da nga mut nga da ba don sha shnong nga leit thoh signboard the healing water. Namar balei ba nga ruh nang kata ka jaka don ita iwei para bangeit. Iba ïoh pang polio ita i khun iba ïaid kumne. Im lah shisha, i la ïaid beit kumne. Ha kata kawei ka sngi nga leit ïalap, ïaid lyngba kata ka um. Ki ïathuh khana ïa ki tymmen ba hangne u leh kam ba u Dumdoi mynshuwa hana. Uta u klong um ma nga don na ka pla nga shim. Tangba ban tong ïa ka, namar ka um ka ïaid beit wut, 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 ki don ki ar lad hangta, ïeng beit thik kata ki lad. Tai ruh ka tuid, tu ruh ka tuid. Na hangta ha ki ar lad ba ïakynduh lang ki dei ki um. Hangta ka don ka bor bad u duwai. Ka um ka tuid 24 kynta, hynrei ka miracle ka don hangtu. Haleluya. Ka khlem la tuid lang ka dei ka miracle ka don hangne namar u ïeng hangne. Amen. Tangba ki ong ki dei ki tymmen kiba ïathuh da ka por u la duwai ba uno uno uba ngeit ïa kane tong khongpong. Ka um ka tuid shatai pynbud beit trrr, pyndap tu klong. Haleluya. Nga kyrteng U Jisu nga tong te nga pyndap nga tait. Nga wallam. Ong itai para kiba dei sha Nongstoiñ. Ong wallam dei khun jong phi. U Jisu skhem ding ding. Naduh ki dei ki por nga kwah beit ban instant miracle ki dei ban jia beit. Haleluya. Teng teng nga ruma, teng teng nga phohsniew. Oh, leh kam ba beit kumne kumne, teng teng ïa buh kti beit ïa thiah marjan ruh ïa buh kti ki briew. Haleluya. Namar balei nga da long excited ban thrang eh beit. Amen. I wan ki da ïarah, ym lah ïaid. I ba la dap hynñiew phra snem da itai. Leh beit kumne i syn ei shi rai kham. Oh, nga shim ïa ka da ka um, nga theh ka da bor, nga pynkylla, nga sum kyrteng U Jisu, nga sum kyrteng U Jisu. La kat ba nang sum sngew kumba ïaleh drama. Ka khlem shah ei ei, tang ba hano hano nga ngeit pat. Soitan ong me la leh beit. Me leh aïu, sa da smat tang ïa pynsum khun ïa ki briew kumne. Batai ruh Soitan ne. Tangba nga ngeit. Haleluya. Phi tip, hadien shi taïew wan da ka jingïam bad kmie bad kiba ha ïing wan ba ïathuh ba i la khiah, i la mareh beit. Haleluya. Bad mynta i la samla. Kong i ba i tip ha. I la samla. Ooh. Plie jong ngi bakhraw. Amen. Ka tuid na katu ka um jong ka jingkyrkhu. Amen. Te kumba nga la ong ïa phi, naduh ba sdang ngi na kane ka jaka, la i rit makna ruh. Amen. La i dei ïing ding makna ruh nga ong ïa phi. Katba nang shatai ka leh kumne ka duriaw. Kam ju leh kumne ka duriaw. Haleluya. ïap ïa ka shisha. Don ne don ne jong nga. Amen. Ine i jaka sdang ne. Haleluya. Kin sa jngi ki well. Ki dohkha khraw. Amen. Kin sa wan ïasuk khlieh ïa kito i ki jhat kin sa ïaper. Haleluya. Amen. Nga ngeit ïa kane. Amen. Dang ha kine ki sngi ruh. Mynne mynstep ngan ïathuh ïa kong i ba mynne mynstep. Dang step ha katno baje trai. Dang step ha. Khriat ha. Ni su khriat te nga tap khop kumne. Tan ta shipak ni la ïap op ang. Det noh kumne. Nga dang thiah kumne. Shu ïohsngew beit. Trrr. Wat syreit um beit ïa nga te. Trrr. Nga peit tu. Ha kata ka por ïa su truk trak, truk trak ba nang jaw um tin bha te. Nga ni kumno de ka ïing sa, kane kane ruh. Thiah biang. Shibit hangta nga nang mi, nga nang puson ïa kata ong uta u briew. Don ba theh um ïa me. Shu ong ba ka wan na kata ka nat nga i ba long ba soh ba jur jur kum te ki. Ha kite ki por mynstep ïa i te ki tnat ki ba soh te ki um. Jur jur i krek krek bha. Hana dang ta nang hangta da la dep synreit te. I jaw i dang te trrr tak. Hana nga leh kumtu nga kyndit. Nga peit bha. Nga khlem dei re. Nga tip ba dei u Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Nga tip ba dei u Mynsiem jong U Blei. Refresh. U. Para bor da phi khluit da dei um tak ani fresh. Amen. Ko ki khun ka jong U Blei ngeit ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Nga ong ïa phi ngam ju pynshit. Nga ong namar balei ka don ka dohnud. Amen. Phin sa long ka jingkyrkhu. Na ka jingkthang sha ka jingthiang. Amen. Na ka jingbym don ei sha ka jingdap biang. Haleluya. Ym don ka bym lah bad U Blei. Nga ong ïa phi tang kawei ka long bad shakri ïa U Blei. Ngeit ki kular ki jong U Blei. Lada phi don ka vision phin ym tlot jinglong mynsiem ïa jong U Blei. Namar balei? Phi don ka tang te ka target ka thong jong phi phin poi hangtai. Hynrei u briew bym don thong u thait noh tang shiteng lynti. Woo! To ngin don vision. Ong beit. Kin sa per ki jhat bakhraw bakhraw. Haleluya. Blei un kyrkhu ïa ngi baroh kiba ngeit ki khun ka jong U Blei kiba don mynta ha kane ka jaka kiba ïohsngew ïa kane ka ktien jong U Trai. Amen. La dep pyndykut ïa kata ka jingtim baroh bad ngi la long kiba la kyrkhu. Blei u jied khnang ngi, ngi long kita kiba kyrpang. Hallelujah, special. Phi da duwai phi ju peit ne em ïa lade. Hallelujah. Hallelujah. Phi don marwei peit ha ka ïit ong I'm special Lord. Hallelujah. Ong nga long ba la kyrpang, me la jied kyrpang ïa nga ba ngan long jingkyrkhu. Balei mem jied ïa kiwei re? U la dep jied ïa phi. Amen. Ta ka daw shakri ïa U Trai. Wat nym ïakhleh pyrthei. Shakri ïa U Blei. Blei un pyndon burom. Haleluya. Ngin ïa ïeng lang kane ka por ngi leit ban ïa ainguh ïa U Trai kane ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Haleluya.